Ka jingim kaba la mad ïa ka jingeh ka dei ka jingim kaba don ïa ka khana ban ïathuh sha ka pyrthei hi baroh kawei. Katkum ka jingpathai khubor na ka ri China, uwei na u khynnah samla uba dang 18 snem ka rta, uba la hap ruh ban ïakhun ïa ka jingim ha ka jingeh kaba u la ïakynduh hi da lade. Une u khynnah samla uba la tip kyrteng kum u Sun Liang, uba la long kum u nongïaid kjat uba la ïaid marwei ban kiew na u lum. Une u samla uba la mih na trai jong u lum Shaanxi Province jong ka ri China. Hapdeng ka jingïaid lynti kaba u la ïakynduh shibun ki jingeh ha u lum bad ki jinglong jingman ka suiñ bneng ka long kaba khriat tasam. Kane ka jingïaid lynti ka jong u ka la kot shaduh ka 10 sngi eiei, ha kaba u la hap ban mad shibun ki jingeh hapdeng ka lyer kaba syllad. U Sun u la ïathuh ruh ba u la jah rngai ha kaba u la wir hapdeng ki lum thah kiba u ïaid. Ha kaba sdang jong ka jingïaid lynti, u Sun u la ju pyntip barabor sha ka ïing sah ka jong u lyngba ki bor ki kor kiba u la pynkhreh ha ka jingdonkam shimet. Suki pa suki ha kane ka jingïaid lynti ka jong u ka la long ka jingïaid lynti kaba jrong bha, ha kaba ka battery bad ka ding elektrik ka la sdang ban kem duh noh. Bad ruh ka jingïaid lynti ka jong u ka la sdang ban kulmar bad sakma ha ka lynti kaba u ïaid. Katkum ki khubor kiba la paw na ka ri China, ba une u samla u la hap ban bam sa tang da ka dawai shoot bniat ha kine ki 10 sngi kiba u la im ha kitei ki lum bah. Kane ka jingbam ka jong u tang ban lait na ka ïap tyrsaw. U la ong ruh ba u la poi sha ki bynta jong ki lum bah, kawei na kata ka bynta kaba u la poi ka dei kata ka Kining, ka jaka lum kaba la tip bha ba ka jingjrong ka long kumba 2500 meter. Une u samla u la kulmar jingmut ba um shym la lap shuh ïa ki lad ki lynti kumno un leh, la un jam shakhmat lane un kynran shadien. Khatduh u la rai ban hiar na kawei na ka wah bad u la bud suki pa suki ïa kane ka wah kaba la tuid. Hateng hateng une u samla u la ur bad u la hap. Bad la pynlong ruh ïa u ba un mad bun tylli ki jingkylla ha ka suiñ bneng, kata ka dei la ha ka shit kyrang ka sngi, bad hateng hateng la ther da u lap bah. U Sun u la ïathuh ruh ba da ka dawai shoot bniat bad kane ka wah kaba u bud ka pynim sahkdik ïa u ba u la dih ïa ka um kaba na kane ka wah. U la ïathuh ruh ba u la lap ïa uwei na u mawsiang uba heh bha, bad ha lyndet une u mawsiang u la sdang ban shna ïa da ka jaka thiah kaba la shu tap da ki tynrem ding kiba la ïap kiba la ïoh katto katne na utei u lum bah. Bad u la sah hangta tang ban ïada na ka lyer kaba jur. Ka nang mih ki sngi u la hiar arsut ban ïaid kat shaba lam ki kjat. Haba phai sha ka ïing u Sun, ka la pynlut por ban wad ïa u lem bad ki kynhun ki u lum kiba la tbit bha ban ai ka jingïarap. Khatduh u Sun u la ïohsngew ïa ka jingsawa kaba la pynbthei ban ai dak lem bad ka tdem kaba la mih. Une u samla mar syn ïohsngew bad ïohi ïa katei ka tdem, u la pyrta ban pan ka jingïarap. U la pynpaw ba hadien ba u la ïoh ka jingïarap, u la sngew ba u la im. Bad shuh shuh ruh u la ong lyngba ki lad pathai khubor, nga sngew shyrkhei hadien ba kane ka jingjia ka la jia ïa nga. Ka jaka kam long satia kaba biang ban ïaid kjat. Ka lyer kaba jur, ngam lah ban pyneh ïa la ki jong ki kjat. Bad u slap uba la ther bha, ngam lah ban plie ïa la ki jong ki khmat. Ban ïaid ha une u lain, ka la long kaba eh haduh katta katta, ha kaba ka jaka ruh kam shym la long kaba itynnad. Bad une u samla u la pathai ruh ïa kane ka khubor da kaba u la mana ba ym bit ban kiew ïa une u lum Otai Lain namar ka jingim ka long kaba kordor. Ka jingim khlem da mad ngi sngew ka long kaba suk eh. Pynban ban mad da lade ngi la pleng ba ka jingim ka hap ban ïakhun la ka dei ha tmir jong ka jingïap. Ka jingaiti lut ka la long sha ki ar bynta, la ka dei sha ka jingim lane sha ka jingïap. Kane ka dei ka khubor ba la sot na ki khubor kiba la pynmih na ka ri China, ba la pynmih ha kine ki khyndiat sngi, kaba la ïoh ruh khyndiat khynsoit ïa ki sakhi satar lyngba ki bor internet kiba la saphriang stet.